Kajing ai but kajing ba kajong blay u Jesus Christ shapi hagani gasngi. Na kabenta kajing pusan na gaktien kajong blay. Yinya pule na gashiti ka ba shiki nong current kala nong ka saw ka khat ka nyo adung ka kandai. Ka kintien ka ong henrengi don kani kajing kan show haki keu kando. Baga jing krautam kataga bor kan long na ublay but nangi. Haki baro la penjenjar sat yangi, henre shum la penshipa yangi. La tab bayong yangi, henre haban dakut lat. La ben yangi, henre shum la no yangi. La penkelon kram yangi, henre shum la penjat no yangi. Hagni ket khat ka banyo, tien ka jomble ka penken mau, bangi long tang ka kiu kendo. Ringi don pat ya ka jinken show ka ba kodor. I don ya ka spa ka ba krautam. Katagalong ka jing don ka jong ublay. Ublay lawan ya ka ban shong hanga barapi ling ba umin simbakoi pat ka ktien ka jong ublay. Bat nagadao ba ka jing don ka jong ublay ka don hangi ila aken ya ka ban ai buram yu ublay. Baknang ba kata ka jing job ka jongi ka ba man la ka pora ka jing ai lenti. Ngin song tu kam day nangi andre ka day na ublay. Upol ba ukran ya ka kentien. Tang namar baladon ba hikayo. Andre ulay ya lenti ha ka jing em. Wala da ulong ukiyo kendo batlat. Andre namar ba umensim jong blay bat ka bor ka jong blay ka don hau. Ulala ken ban job ya ki babon ki jing ya kendo ha ka jingem. Namar ka bor ka jong blay. Ula ya ka ban kren ya ka kentien ka bula kren ha ka khot ka pra. Haki baro la penjenjar sat yangi. Henry shum la penshipa yangi. Kani ka kentien shipa na tauru na ka banta ka jing sngosen sngo sangsot yala de habang ye kendo ya ke jing jenjar. Paul what happening ke jing jenjar. Shum la penship shipa yangi. Kabamot ngidon ya ke jing keman. Ngidon ya ke jing hun. Upol bu silas bakila sya sempat bontri. Bagila set ki hayeng bendi. Hayeng bendi kem shum la knyum. Penban kilai aingo yu blay kilai ro yu blay. Kem shum la ot. Ndai kila penbenai ke buram ke jong blay. Kem shum la sko shipa. Kem shum la sko sangsot. Namar ka buram ka bau blay upenda pagi. Ka jingai ka kra ko penlai ki pakinyai lamba ka jinjar. Nang ta susu long la tap bayong yangi henry haban de god lat. Kari ka kentien tap bayong ka kren sapang ka jing dum ha ka jing mucu perkat. Ka don ka por bangim nang su ban perkat da kumno. Idan sibon ka jing kili ban ngim suyo jubah. Henry wat la ka tap bayong ya ka jing mut ka jingi. Pat hadu ban de god lat. Namar ka don ka por ka bangim la su ban tip. Ni IT no hau blay ubat tip ki baro. Kadang kepor ke bangim la banyo jubab. Riu blay hi ulalong ke jubab na ke benta jongi. Banang tashi syu ke tin ke jong blay kong la be ben yangi. Ri shum la no yangi. La be ben kadang kepor la syak kentait na ke snong ke tau. Kadang kepor la syak be yaki na ke jaga ke baki kidan. Riu pol ong nyum shum la long marway. Ublay ulong rengkat berngi berbor. Hang noh nu bingi don ngim long marway ublay ulang berngi. Nang tak kabakadu ong lapen kelon keram yangi. Ndriam shum lapen jot no yangi. Walada lapen kelon. Ndriam shum lapen jot pat. Kani kalong kajing krau kabo ublay upen pau leng ba kajingem jong ki senran ki bashisha ki jong. Hakani kesengi kabo mentaro. Hai baga buram ke jomble kan long krau hadu kata-kata. Ai baga jinga ke jomble kan long krau hadu kata-kata. Bawa la da fi ya lembaga jinjar. Fenom long ki bashipa. Wala da fi ya lembaga jing tab bayong. Fenom long ki bakut lat pat.
Wala na fiyay lama kajing syak beben. Finum sengo marway. Wala dala persang ban penkelon dia fi. Finum long ki bejot khot. Tu blay kajing ayay long rengkat berpia ke sengi. Awak nong klat. Ublay u iya je fi. Kum ba fi long. Amen.